Cái kata ka bentah, lani cái kata ka phang ka bangkwa ban penpau, ngakwa ban pensngau, ngakwa ban wanra akmat jongi hakani kapur. Kadai hakini ski ngayui hadin mengalatho ka wei kapus jonga po Facebook bat po status ka bangatho gumni. Ka district council kadai ka custodian jong ka riti sensar trairi jong ka judgment riu hiu trap ka jongi. Bat manu kibadon ni ka jingmut ka babahan ka jingtmu ka babay ban kit ban tenrong lem na banta ban wanra ka jingsingan ban kubor susu ya kata ka sensar trairi ka jongi kidai ban buram ya ka dor parsna namar kadai kawai na kisnat trikam jong ka judgment riu ka ba hadu kini kisngi lese ki nongwei lese ka sorkar lese ki department beper ki di shamjing ban le donbor ya ka judgment riu jongi namar ba kidang don ki dor parsno telara kita ki bamut ban le kun ki banlong kita ki nongri ki nong sumar ya ka riti sensar trairi ban penskam jisu hangni po judgment riu ki undermine lani kimut ban khnyot ya ka dor barsnong saka eipat indang ya kran kata kadai ki bang kwa ban ong lani kwa ban penpau kata kadai ke jingmut jonga hakatu kapus ban hakatu ka jingtho ka jonga ngaklem tho personal ya ka du ko political party ya unu kandidat bat ya kanu ke sinong handai namar baka don ke jingi tengku bat ka wei ke sinong handai nga tho pat hang tu baka long ka ban phalang habaro ki sinong hang ne po ke jat bru kata ke jingmut bat ka intention ka badon hanga hari nga sngaw lengo bat don ki jing kentho ki boong ba PS beli ya sha ya ki do bar sinong ba PS beli support ya kita ki do bar sinong nakwa ban kren hang ne da ka basai kalong ladangam support yang dor barsinong pikwa bangan support ya no pikwa bangan support yang kita ki political party pikwa bangan support yang kita ki sorkar pikwa bangan support ya kita ki politician kabom la long bat ngam dei ubriu ba klem nongrim bangan support ya ki bakum kita ki jingkwa ki jongpi ngan support ya kan nongrim bat kan nongrim kan long ban penek ban pensa ban yai pen scam ya ka riti sensar trairi ki jong bat ka dor barsnong ketika wei ka atier ke batang yada ya ka im kayap jong judgment riu bat le se don ki paradok persnam ki bom sotu hadukat nu ka bor ka ikhtiar jong rang ba jong ki rang kisnong lani hadukat nu kata ka dor ka bor jong ka dor barsnong ngakwa ban wanra inuksa ibarita kani kapur kalong to lata mentah ka sorkar meglaya kakwa ban wanra ya ka wei ka development hapo ka snong jongi mentah example subu mentah ki kwa ban wanra ya ka wei ka factories ban san lane ban sna simen hapo ka snong jongi ban san lane ban sna simen nga ngadai kem uwei ne kirang ba snong kata ka snong nga ngadai kem uwei ne kita kirang ba snong kata ka snong bat haba ka sorkar ka kwa ban wantai ya kata ka factory la ne karkhana sna simen pu ka snong jongi kinemla ban ya la klem da kenjok tin nanga urang ba snong lane klem da yo kan no objection certificate nanga urang ba snong bat nga urang ba snong ngadai tang u representative jong ka snong ngadai tang uta unong mikmat jong ki po spa ngut kita ki nosong sinong kata sinong ban ladanga nga ay ka NOC kamut ba ka sorkar ka la ban wanra ay kata ka karkhana sasna bat san simen pu ka sinong jongi rel ka bor sinong adin ba kila pet janai kila lap ba bin pa bin anda wanra ay ka ni karkhana sna simen san simen hapu ka sinong jongi kan kata ay ka kwat ka khia kan kata ya ki jingtau ki baim kan kata ya ka mai mariang kan kata ya ki bri ki jakarep ki jongi subu menta ka sinong ko ong em nginem ai nginem sya
baga karkhana sna simen kan wan hang ni ka sinong jongi ka jingkli ka bang kwa ban bu akhmat jong pi ni ka por ka long hatu ka sarkar kala ne em ban sna ya kata ka karkhana sna simen hapo ka sinong jongi lada nga urang ba sinong ngam ai ka NOC kata ka de jingkli ka bang kwa ban bu hatu ka sarkar kala ne em ban wan ra ya kata ka project ban sna karkhana simen hapo ka sinong jongi lada ka bor sinong leng ba jonga urang ba sinong manta ngakam ai ka NOC ya ka no objection certificate by common sense nga try ti soto baka sarkar wan so kodat sangma le mukul sangma ta ka sinong jongi ru kile sakanu kanuru kinumla ban yo ban sna ta ka karkhana sna simen lada kem urang ba sinong ngam ai ka NOC ki thaba kumta ngiri ban soto ba kador bat kabor jong kirang ba sinong kador bat kabor jong kador bat sinong bat ka sarkar kamla banthom da kabor isotu ya kata tela tangim buram ne kador bat sinong saya nopat tela tangi ekren ga jingisha mano badang khanglat menta ya ka jerung kertlek jong i banjla hang ne po ka ri khasi gi je ga jong ni na ekren ya ka khandailat ni na ekren ya ka yodu ina ya keren ni katu kat ni kisnong kasi di bala capture da ki barjela lani kita ki mendari lani ki dekar nomar beli kita kisnong kidehi ki bala da dominate da ki barjela nginum la li ai wat ki rang basnong le se kinum la su nomar beli ki rang basnong ki mensual se kila ailat makin rungker club hanrei menta example how lepi sapok mo krawat pinlap dekar alit menta hapok mo lai pinlap dekar alit pi menta hapo noston pinlap dekar balai pinlap dekar hatu dekar tre unjuk bensang ta hatu ka kret hatu ka shit nam tharai bagade gumta kadai namar ba kirang ba sinong kador bar sinong kamsha ya kinong ai wai ying bakin ai wai ya ki barjela kadai namar kadau ba ki dor bar sinong kirang ba sinong kim ailat ya kita ki barjela banwan senkam senjam hakata ka jaka dementa hatu kila banyat klem ka bor jimbit na ki dorbar snong lane ki rang ba snong dementa lata ka dor bat ka bor jong ki dorbar snong bat ki rang ba snong ki long powerful hadu kata long balai kita ki political party ki ban collaborate ban ya trailang ban ya sto jimot bat kita ki bor peniat sinong kamut laba minta pidai kita ki nong mikmat ki ban let ban sandur ban penskan ban wanra ka jingsingan ya kata ka sishar trairi ban bor sisu ki dor bar sinong ban pen ko bor sisu ki rang ba sinong menta pimut ban dilute pinumut ban kriat yo budlum jong ka jingklan jong ki dor bar sinong kata kata jingkli ke kwa bandu pangidai ban sotu bala taki rang ba sinong ki ijat benriu la taki dor ba sinong ki don kata ka mensim yateli pan ijat benriu wat mut ba kinu ki bor ki jinglek don bor ki jing thombor jong ka sarkar lani jong ki briu ki banabar kin la ban rungkli lani ban le trai kli hapo ba sinong kata kadai kabor bat balak penkut bor ya ki dor barsno te haswa bangan penkut kelong ko ki produk persnam wat num sotu bakla wat num rung kita ki jimut jing perkhat ki jong pi baong ba upei ba PS ulale bakla nama ukersan ya ki dor barsno rei kai ka kerwo ka bang kwa pan pha kelong haba ka dor barsno kale nam ta ka jingmen toy jong pai ba no sosno haba ki dor barsno ki le nam ta ka best interest jong ka ta ka sno haba ka dor basnong kadai ka ba wanra ya ka jingsingan namta ka imlang ka salang hapo ka jat beru jongi bat kadai ban penkhanya su namta ka sensar trairi ki jongi kadai kamram jongi ban penkran ban ai support lada kile ka badai pat kadai ru ka kamram ka jongi lada kile ka bomdai ngin mi sekmat pangin yak khwai batki hanrei menta tang namta kita ki license nam tang namta kita ki politician Tiong ban ya compromise no pat kedor bas no dalilai ru em na penta ki license nam na penta ki politician na penta
ki political party nyemdei ban compromise ya kasensyar trairi ang nepo bejat kedu. Kublai sipun ngin se kedupat ang wikwa.